don na pdeng jong phi ki paidbah ba la ïohi ïa kum kine ki jait blang, ba lada don bad lada tip ïa ka kyrteng jong ki, sa shu comment hapoh jong kane ka video. Kine ki jait blang la tip kyrteng kum kita ki ibex goat, kaba dei ka ktien phareng, ka ktien Khasi ym shym la tip. Ta ka daw sa comment ma phi halor ka kyrteng jong ine i blang hapoh comment section. Kine ki dei kita ki jait blang kiba kyrteng ki ibex goat, kiba la lap hapoh kata ka ri Italy. Bad kine ki blang bunsien ki shait kiew beit barabor ïa kata ka dam kaba jrong haduh kumba 160 phut. Bad kaba kyrteng ka Cingino Dam kaba don hapoh kata ka ri Italy. Bad bunsien kine ki blang ki lait thik thik ban kiew shajrong lane shapdeng jong kata ka dam. Bad peit hangne phi lah ban ïohi ba ka dam ka long kaba jrong bad kaba rah beit shajrong, hynrei ki blang thik thik ki lait bad u briew um lait re. Bad shuh shuh ruh la ïathuh ba kine ki blang ki kiew shajrong jong kata ka dam lane sha shiteng jong kata ka dam ban leit wad ïa kata ka natural salt lane kata ka mluh kaba la lap beit lane kaba la mih beit napoh ka mariang. Ba kine ki blang ki leit wad ïa kata ka mluh namar ki donkam hapoh ka met ka phad jong ki. Ba la ong ba dei lyngba kane ka daw ba kine ki blang ki sa kiew shajrong jong kata ka dam bah dam san bad kynthup lang ruh ïa ki blang khun bad ym tang ki blang heh, hynrei ki blang khun ruh la ïohi ba ki kiew beit shajrong jong kata ka dam. Bad kane ka la buh ïa ka jinglyngngoh ha ka khlieh jong ki scientist jong kane ka sla pyrthei jong ngi.